Nyngkong shuwa nga pynithuh shuwa ïa la jong, ïa lade. Ka kyrteng jong nga ka dei Arimika Rynjah, nga shong ha Mawkynring, Raid Nongkynrih. Ka dei kaba la synshar da u Syiem Hima Khyrim Syiemship na Smit. Bad nga ka dei ka na block 12 shnong Laitkroh block. Nga don kawei ka YouTube channel kaba ai kyrteng Arimika Rynjah Channel. Sngewbha paralok ai jingkyrshan lem ïa nga da kaba phi like, share, subscribe bad sa comment ruh, khnang ba ngan ïoh mynsiem bad ba ngan lah shuh shuh ba ngan pyntbit ïa jong ïa lade ban pynmih ki video kiba pynbyrngia ïa phi bad kiba ai mynsiem ruh ïa nga lada phi comment sngewtynnat. Bad thew ïa ki jingbakla jingduna jong ngi jong nga. Nga long tang ka briew kaba dap tang ki jingduna. Hynrei bad ym thew ïa kata. Khlem ka jingduna ngin ym long kita ki briew kiban ki khlur jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jingsdang ka dei ka jingpyrshang ka dei ka jingsdang. Bad ynda ngi la pyrshang, ngi la pyrshang ka mut ngin sa poi sha kata kaei kata ka thong kaba ngi thmu. Bad ngan ym pynsngap ïa kiei kiei kiba ki briew ki kren na shane na shatai, ki kren na rum na reng, na rud na kiar. Hynrei nga leh ïa kaei kaei kaba nga mut bad kaba nga thmu ha ka mynsiem jong nga. Namar ka mynsiem jong nga ka ïalam shata bad nga ngan ïaid hi kumta. Wat lada ki ong kumno kumno ruh ngan ym kynran dien. Khublei shibun, sngewbha sa share lem ïa kine ki video jong nga sha kiwei khnang ba kiwei ruh kin ïohi ïa ki video jong nga bad kin sa ïoh ban ïarap lem ïa nga. Nga kyrmen ba ka jingïarap jong phi shisien ka sngi ngan sa long kita ki YouTuber kiba lah ban ïarap ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka ïing ka sem bad ïa ka shnong ka thaw. Bad kumjuh ruh ïa baroh ki briew ha kane ka ri Khasi ba don hapdeng ki jingjynjar. Tang da kita ki ktien, khublei shibun. Kong eh nga ai khublei kyrpang ïa i mei i pa, i ba bad ki hynmen para ki jong nga, khamtam ïa i mei iba ri sumar ïa nga naduh ba nga dang rit haduh kine ki sngi ba mynta bad kumjuh ïa phi pa. Wat lada phim don shuh ha kane ka sla pyrthei ryngkat bad ngi ki khun, hynrei ngan buh tang ka jingduwai ba phin nang ïa kyrkhu ïa ngi wat lada phi don sha lyndet jong ki lyoh. Shong suk shong saiñ pa ha dwar jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi. We miss you pa. Khublei shi hajar nguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba u la ai ïa ka met kaba koit kaba khiah ba nga lah ban don ryngkat lang bad phi iwei pa iwei. Bad don bok ruh ba phin don hapdeng ka met kaba koit ba khiah, ba phin bit phin biang ha baroh ki liang, khamtam ha ka koit ka khiah kaba long kum ka spah bah bad ka mynsiem, spah mynsiem ha ka longbriew jong ngi. Don bok ruh ba phin biang ka kamai ka kajih bad phin nang kiew shaphrang ha ka jingim jong phi ba man la sngi. Nga ai khublei ïa baroh ki paralok bad kiba ha ïing jong nga, kiba hajan bad sha jngai ruh kumjuh. Khlem da ñiew shiliang ïano ïano ruh bad ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka video bad kumjuh ruh ïa ki bym pat peit. Nga ai khublei kyrpang ïa i sir baroh kiba la hikai lem ïa nga kumno ngan jam ïa kane ka sienjam kaba nga don mynta. Naduh north, east, south, west kaba nga lah ban ong ha kane ka ri Khasi jong ngi kaba nga sngew ïoh mynsiem shibun eh bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa ki seng bhalang ki bapher bapher kiba ngam lah ban ñiew kyrteng iwei pa iwei. Map ïa nga, ïoh lehse nga kum klet ban ai khublei ïano ïano kiba la ïarap shisha ïa nga. Nga long ka briew kaba don ei ei ba ngan siew kylliang ïa phi, hynrei shim ïa kane ka jingkitbok kitbiang jong nga bad ki kyntien ai khublei ïa phi baroh ki paralok jong nga bad kiba ha ïing jong nga kiba la kyrshan shisha ïa nga met bad mynsiem bad ki la ai shisha ïa kata ka Paul kaba kordor eh na ka bynta jong nga. Nga ngeit skhem ba kane ka video ba pynshim ïa nga ba nga ai khublei naduh thei ka dohnud jong nga ba nga ïoh mynsiem shisha ba nga peit ïa ki comment ba phi la comment sngewtynnat ïa nga bad phi la ai mynsiem ruh ïa nga. Wat lada phim ithuh ïa nga ba ngan nang kiew shaphrang wat lada ngam ïoh ban jubab ïa baroh ki comment kiba thiang jong phi, hynrei nga la lait ïa ki kum ka burom, kum ka burom bad ka jingsngewnguh na ka bynta ba phi la comment lem ïa ka video jong nga. Wat nym sngewpher, wat nym sngewpher ne sngewphylla ei ei ïa nga paralok nongkyrshan jong nga ba ngam lah ban jubab lut ïa baroh ki comment. Hynrei nga ïaleh katba nga lah ban jubab, hynrei dei namar ki daw kiba ngam lah ban kiar. Namar ba nga hap ban pyndep bun tylli ki kam kiba nga trei man la sngi. Ka jingplie YouTube jong nga kam dei ba nga thad rong ïa la jong ha social media ne ba nga kwah ban shu paw, ban paw. Hynrei dei ba nga don, dei ba nga kwah ba ngan kiew ha ka jingim jong nga bad ka YouTube ka dei ka thong jong nga naduh ba nga dang rit dang khynnah. Kumta nga ïaineh bad ka, wat lada nga tip ba kiwei nadien jong nga kin ong ni jingak bhabriew ne ak actress tang ha mobile ne ha social media. Hynrei em, kam dei kumta. Map ïa nga da nga la kum kren sniew ne leh ei ei kaba bakla na ka bynta jong phi baroh sa kawei ruh, namar ba nga long ka briew ka bym don ka spah ka phew kumba long lem kiwei. Ta ka daw bun ki briew ki isih bad ki kdew, bad bun ruh ki kdew beit, bad ïohi beit tang ïa kaei kaba nga leh bakla. Hynrei nga ïoh mynsiem pat da kaba nga kyrmen ba U Blei un ïaid bad nga ha man la ki kyndon, mawkyndon jong ka jingim jong nga. Kumta nga ïaid ha ka lynti ka hok bad ka jingshisha. Namar haba nga ïaid ïa ki lynti ki hok bad ka jingshisha, yn ym lah ban pynkhlem ïa nga. Bad ym don nongrim hi ruh ban pynkhlem ïa nga haba nga ïaid da ka lynti kaba dei. Ta ka daw nga kyntu ïa phi baroh ki paralok bad ki bahaïing jong nga baroh kiba ngam lah ban ïew ïa phi iwei pa iwei. Kawei nga kwah ban ong ïa phi, ïeit ïa ka kam. Haba phi ïeit ïa ka kam, ka kam ka burom arshah ban ïa kaba phi burom ïa ka. Bad sa kawei nga sngew shoh lung ki jingmut ki jingpyrkhat haba ha la mynsiem ba nga ïoh haduh 1400 subscriber haduh kine ki sngi kiba nga pynmih ïa kane ka video. Ka jingïoh haduh 1400 subscriber ka dei ka jingïarap ba sbun eh jong phi iwei pa iwei ba nga ïoh ban plie ïa kane ka YouTube haduh mynta. Shim ïa nga kum ka paralok jong phi, wat nym thew ïa ka jingbakla bad ka jingduna jong nga. Tang da ine ki ktien, khublei shibun.